ngadap te ke jing aingu yo try bangala ban ya sembiang batpi nagane ke rinsan ban syakri ke ktien ke embe ke danbor ke jong try to pinlong ke balakar khu ke jong try ka kerteng jon ke khubor kalong u Abraham ka jingim ka baulaim bat ki dienjat kiba ula ino wa Abraham ula peni ki dienjat jong ke jingngeit kiba nga bat pi ngiriban shime ke senjam ban bot ki dienjat jong uni reukrau jong ke jingngeit nadu bu Abraham ula yo sngo ke jingkhot ke jong belai men bau dan ke nong ba keri ke bedap dagi nong mani belai thau ula shaskor ke jingkhot ula penya khlat no naga bami no nalaga nong ba naga ri jongo sipor ula shong haran hadin ke jingyap no jungpa na haran ula mi no ula ya lingba sibun ke jing'e ke jingtenju ke jele jong ke jingem ula ye kenduru ye ki rai ki raidam donru ki jing bakala ha ke jalenti ke jongo Hynrei ublei badem jongo na beneng simla thola wo eketa ke light ki let ke jingduna ke jongo Hynrei ke ege bublei ïohi hauni reukrau joga jingngeit ukren sisien wong hatu ngan buri no Abraham ya ke ege bangan sale ege snong Sodom namar ïohi bauni ubreu udi bala ban ya lam ban hikai ke jing ke semjo hadien jo bakin ya ai ka linti joga jingngeit nadu bu Abraham ula yo sngo ke jingkhot jong blai wat apreng ke jing bakala ula penbet ye ke jing bakala jong ke jingem bar ula poi sha ka thong ka bo blai ula bu nakabanta ke jingem ke jo hak kitab Genesis kalanong ba arbusan ka Bible ka ktien jong blai ke yetho hagani ke khot ke basan Hynrei nyo terter do khatwei baru Abraham ula aino baroh kat kabudon hau Isak Hynrei ye kita ki kun senrang bau Abraham ula yo na kitanga bak hampo jo Abraham ula ai ye ki ke jngai bau ula pha no ye ki nau Isak ukhon jo men bau dang im syapang mingi syakari mingi kini menta kilong kisni kisnem ke jingem baroh kawai jong Abraham ye ki bau la im shispa nyo kau sansnem baru Abraham ula yapno ula yapru haka jinglong temen bala yaw bhaken bat ula hun temen ru baula dap kisnem bat laya lum yo shaupai lang jong khot ke bakhatwei ti ondala yap u Abraham u belai ula kerkhuyo Isak u khonjo baru Isak ula shong hajan kapukri la Hynrei kini kidei katu kat nitel gi dekhot daga ba puli gini gi dekhot bat daga ba phaidien ban pej ke jalan ti ke jong Abraham ngi ke ban ningkong u Abraham udi brio jong ke jingngeit udi riu khrau jong ke jingngeit ngi ke jingngeit ke jong u Abraham na do bolu sngo ke jingkhot jong blai ula ngeit ula shane alot ula aitilot hauni blai u Abraham ula penjanai ke jingngeit teki kambat ke jingle ulale ula pendep sibun ki kam kum ubriu bangai hau blai ula pendep sibun ki ke bakrau ula trei minat ula ki ula roi ke babon ki benta jong ke jingem ula roi ke jingdon ke jingem ula penteri kami ke jinget kabaudon haleluya yangin bot ke dienjat jong uni reukrau jong ke jinget dakaba ngin aitilot hoblei ngin shani alodo ngin nget scam hoblei bak ngin pen pau yakata ke jingngeit ke jingi deki kambat ke jingle kanu ka bau blei kren singi tu ngin ko ngo ban le ye ka mon ga jong trai nadu bu Abraham yo sngo ula pen ko ngo ke jingkhot blei da tip shno ba unle Hynrei ula pen ko ngo ula le ye ka mon ga jong trai sakaweng ïohi na ke jingait lenti ke jingem ke dienjat ke bau niu riu khrau jingait ula pani udai brio jo ke jingait udai brio jong ke ïohi jngai udon ke ïohi jngai de wi i tang ye ke bahajan bun sien mengingi i tang ye ke bahajan ngi tang ye ke lasai ngi tang ye ke lasisngi ngi tang ye ke shambana ngi tang ye ke usnam ban sawan ngim don ke ïohi jngai
kabashai u Abraham udei ubadani ke jio I jngai kani ke ji I jngai ke mi de Namar budan ke jedei bat ublei ki khamat ke bakin jaman sim ke jo ushemi ke jingtmu ke jo ublei haga jim ke jo baru Abraham ulaya jngai haga jim ke jo nama udan ke jio I jngai kaba na ublei ukwa yang abar hibingin don ke jio I jngai bat ni syam haga lenong ke ba arbusan kani ke ji I jngai jo Abraham ulale ke jim bakala haga ba ulasong kurim bongot bakani kala wara ke jingngeit ngitip ul habbe no ya u Ishmael mayeng jo bat ka hagar ke kami jo Ishmael bakale nong ba arbusan kani ke ktien joble yetho ba Abraham ula ai baroh kabaudan hau Isak Genesis arbusan kerkhot kebasan Abraham ula ai baroh kabaudan hau Isak ula ai kini nadu shwa baon lek nagane ke pyrthei ke kitab Genesis lenong ba arusa kerkhot kabalai po Hynrei ke ong ke Bible kumne bagasara ru ke tengah ukenrat jonga yaitu Elijah Shekri jong Abraham hakibahiyeng juga Rebecca kaban selong ke kurim jong Isaac bagasara ru ke tengah ukenrat jonga kala khayu khon yu ukenrat jonga onda kalala temaido bat ula aido kaman Abraham ula aido au yaki eki baroh kat ba udan Abraham uyu I jngai shwa bakaporkan dir ula aido hau Isak yaka jingdon jingem jungu baroh hakawai ke translation Bible can you American Bible ko Abraham did everything that he owned to his son Isaac kadikatin didit ka keren yaka dulir yaka dokumen ka kando gasat jindon si baroh udah soy don ka dulir ban pensisha bagani ka jindon si jonga baroh ngala ai khon jonga u Isak khon jonga jingkular kani kami naga ji jngai hari ni borio kami jingngeit nam Abraham don sibon ki khon upen biang lupa ki kot kisla ke jingdon ka baroh ban pensisai ke jinong try ke kendo ke siap ke spa ke jingdon ke jingem ke jingu baroh Abraham udei uriu ïohi jngai dingna bekadaw harian ke jinglek no ajung Abraham nai ke sla pyrthei ula hun temen hun jurut ke jingem bar kelenong barusan khot khatwei Genesis ti na la yam Abraham ublei ula kerkhu yu Isak ukhonju bar Isak ula shongsa ajan ke pukri lahairoi ula shongsa akan ke pukri lahairoi angka ktien ke jo try kani ke kedin pukri lahairoi ke jimut jaga the well of the living one my seer ke pukri jong utau ba im unong I jonga Abraham udai brio jong ke jingngeit Abraham udai brio ba I jngai udon yaga jio I nam daga ban sawan ke jio I ke ban oblei kabalai baga ba khadu Abraham udairu brio jong ke jingstan udai brio jong ke jingstan akiba bon ki kep aba ni puli ke jingim ke janti jong Abraham ngenyo I ke jingstan ke budon uni brio jong oblei ke jingstan hakurkom trairkom kata ke jingstan hakurkom hikai ke shakri ke jo ni puli Genesis khasa udon ke shakri ke bala hikai pentibet lupa udon ni ke jingstan traikam kunuban pinking atiari ke shakri habadon ke jingele hakatu ke por nanda ke jingstan ke babon mentabar ka wele ke jingstan kabang ïohi haswa bon lek ne ke pyrthei Genesis arusan nong ka khot kaba Hynrei kong ka Bible ko basan Abraham ula aido ula ai dekat bagi jing pensisha ga jing penskamo Isak borok karbudon Hynrei kita kiwi bagi konsen rang bu Abraham ula yo ne ki tengah ba khampo jo Abraham ula ai ke jngai Abraham ula rusa usa me ka ksiar ka sa ke jingri ke jingdo ngangai khlem le shileng khamat ai sibun ke jngai yagini ki khon ba ula pha no ki saphang mingi bagene shong le sa wang ki khon le shong an ïaphni ke jing don jing em borot ki jingri ngan ai ki lang borot ki masi ki ut ki kana ka spa ka pho ka ksiar ka rupa sim kile settle kile shong shekete ke jaga kini ki khon ju Abraham ki bami na ka sengkai ke ju ki le saphang mingi ki di ki dong sohshnong ha ni ki Gulf countries ki im halo jung ke jingger khu ki ni ro ke jingger khu ka bo blei ula ker khu ke jim jong ki Hynrei hau Isak
kadan ka covenant blessing ka jingker khu ka mi na ka jutang na mau du khon jong ka jingkular bo blai pendep e ka palan ka jingtmu lengba jong Isak ni wa Abraham du brio jong ka jingngeit udu brio jong ka jngai udu brio jong ka jing start udu ne ka jing start par ka jing start jong Abraham kala pelat yo bat yo Isak na sibun ke jingngeit wala ke don sibun ke kiei kabang ila bani ine ke jing bakala ka dep jong Abraham ka bakta hado menta menne ka jing jiet ka bakin jabrio ka bakin jado ka jing simrai kirki ka ju ka penkai e ka jing e hadi ngi sim kolum langi baroh ke don sibon ke dienjat jong ni uri khrau jong ka jingngeit ka ba ngabat pingi di ban bot ka jingjam juga jingngeit ka jingjam ringkat ba ka ïohi jngai ka jingjam ka jingngeit lenti ringkat ba ka jing start belai ka bala penpo yu shakathong tungin empe than se ka jingduna jong wa Abraham tungin empe than se ka jingduna jong ki bre ngin pet ya ke ka ba bha na ki brio ki shakri jong belai ki nong yalam ngin pet ya ke ba bha ka ba don ka jim jong ki ngabat fi habangi nget khlemat bangi nget utra jisu ngide ki nong yo pateng ya ke jingkular ka bo ble kular Abraham lengba utra jisu Kris haki siti ke jing apostol lapan paus sibon ika jing bayan ika jing kerhu ika jing mento ika bangila bani yo lengba joga jinget yo tra Jesus Kris ke jing kerhu ka bo blei kular su Abraham lada bi tholo pai ke gos jong tra Jesus Kris hau Abraham bau sembai jome ke jekan ribaro ke yo jing kerhu haka sidi galati alai pra upol ushim ke ni bagari ke gospel kabale tholupa hau Abraham bagi cek dan beliau juga pyrthei kinyo jingkerku kinyo jingpen em lingba usembai jong wa Abraham namar bodu brio jong ka jingngeit ubra penko ngo ya ka jingkhot jong utrai aga ba penkot larangin lek ban puli naga city ki Hebrew lenong ba khatwei kabade ka lenong kabala lum kerteng jeki riu khrau jong ka jingngeit ka city seki Hebrew khatwei lenong kadan sau phau tali ki khot la penrung hang hagane ka lenong ya ka thop kerteng jong ki riu khrau jong ka jingngeit kila job iga jingngeit de ka jingngeit kila pois seka thong de ka jingngeit kila bot yo try de ka jingngeit hau kila pendep sibun ki kam ki ba krau hallelujah kila pendep sibun ki kam ki ba krau de ka jingngeit hau try bat na pereng ni sau phau tali ki khot jong lenong ka ba khatwei khat ar tali ki khot lat kidi ki ba tho sipangu Abraham sipangu ni riu khrau jong ka jingngeit Hebrew khatwei lenong nado pra hado khat khandai khat ar tali ki khot la tho sipangu riu khrau jong ka jingngeit hallelujah wa Abraham ka jingim ka bula im bat ki dienjat ki bula ino kini ki dienjat ke bawa Abraham ula ino sedien kini ki dienjat ka ba ki nongbot jong tra Jesus Kris kini ban bot yaw ni riu khrau jong ka jingngeit nuksa baba ke bula pen i ki dienjat ke bula pen i tungin empet tang se ka jingduna ka jing bambiang ka jong uni riu khrau jong ka jingngeit ni tungin pet ya ka jingngeit ya ka jngai bat ka jing start ka jong ublei nga dry un ai hangi bangin yo e ka jingngeit ke jong trai ka jingngeit hoblei ka jing so scam ka jing IT lot ka jing shynna lot how try ngin yo e ka jngai ban ya ringkat ba ka ïohi ka ban oblei ngin yo ka jing start kum ban penyai e ka jing em ka jing don jing em ban penyai ki kam ka jam pentelon sapra da ka jing start ka ban try hapring jin ki por tungin pendep iki kam ke jam ke bau try ula benset ula shania angi hallelujah ngidon sedang kenet por ban imen ke pyrthei tungin kini ba kum nungi ya om kum ki bam start Hynrei kum ki ba start da ba siu spa ya ke por da ba pendon kam ya ke por da ba sim ya ke kabu ke bengiyo ban im ke jim juga jingngeit apring jeng ke por ban mare sekathong ke ba ka jingkhot ke ba shaneng da ka ba pet show try Jesus Kris unong penlong unong pencanai ke jingngeit jenga ba chui ringkat ba ka ïohi ka ba na utrai seka thong ka ba dan jingkermen seka thong kat kum ka jing tu jo utrai ringkat ba ka jing start ka ba na oblei
ka jing start bangin tip kunu ban peniat ke jingem ka por ke jingdon ke jingem ki sap ki pong ki kam ke jam bu trau le ben shen ula shania aga jing jonga ba juri hallelujah try nga angu eme ngiyo ban ye kren ban hikai ne ka ktien jama shiki brio jama nga kerku ya baroh ke brio sngi ne ka khubor abrekin shim ga sin cham jo ka jingait ban bot yame shaka thong ga bran chikermen regat ba ka jing start ban peniat ya ka por ke jingem ki sap ki pong ki kam ke jam bam le ben shet angi ablai kanam long ba sep le nei in kai tat onda me wan try hakar teng try Jesus Christ na kerku yo pailang jo try baroh ba to phin long ga kerku jo try amen.